sha kane ka jingïalang ka jong ngi kaba mynta ka sngi. Bad shuwa ba ngan ïaid shakhmat nga kwah ban pynithuh shuwa ïa lade. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Bah Lancaster Marbaniang. Nga shong nga sah hangne hapoh Mawngap Mawsmai. Nga dei u khun jong i Kong John Mary Marbaniang bad i Bah Mansing Shabong. Bun na pdeng jong phi phi ithuh bha ïa i mei i pa jong nga. Bad ngi ïa don san ngut shipara, saw ngut ki kynthei bad nga marwei shynrang. Bad ka kam kaba nga nga trei, nga trei ka kam lajong. Bad ka jingrung jong nga pat sha kane ka kam saiñ hima sima ka long ba haba nga ïohi ïa kane ka party kaba thymmai ka jong ngi, kane ka Voice of the People Party ka mih, haba nga ïohi ki nongrim kiba skhem jong kane ka party, haba nga ïohi kine ki nongïalam kiba shitrhem jong kane ka party, ka khring ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga. Bad nga la don ha kane ka party naduh ka election MLA kaba la dep. Hooid, ngi khlem shym poi sha ka thong, hynrei ngi la jop pat ha kawei ka bynta, kata ka long ban pynsngewthuh ïa u paidbah ïa ka bor jong ka pisa shuwa ka election. Bad hadien ba la dep ïa kane ka election MLA, na ka liang ka party ki la jied ban buh shuwa ïa nga kum u organizing jong ka party. Hooid, kam dei kaba suk ïa nga ba ngan shim ïa kata ka bynta. Namar ba nga ruh ngam da dei u briew ba la ju mlien ha kane ka kam politik. Ngam dei ruh u briew ba la ju mlien ban ïeng ban kren ha khmat ki paidbah. Hynrei haba nga don pat kata ka mynsiem ban ïatrei, ban ïakit, ban ïabah ryngkat bad kane ka party, nga pyndem ïa lade ha ka jingduwai, nga minot ïa ka kam kaba ka party ka pynshait. Bad ha kane ka election MP ngi la ïohi shai uta u soh jong ka jingjop. Ngi la ïoh haduh kumba 22,596 vote na kane ka Mawphlang constituency. Bad na kane ka dong ka thaiñ ka jong phi ngi la ïoh haduh kumba 7,779 vote. Ha kaba ngi ruh kum ki nongïalam jong kane ka party ha kane ka constituency ka jong ngi ngim shym la poi pyrkhat ban mutdur. Bad nga ngeit ba kane ka dei kaei kaei kaba phi ki paidbah, ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ki la thrang, ki la kwah sha ban ïoh noh ïa kata ka jingkylla. Bad hadien ba ngi la dep ïa kane ka election MP, na ka liang ka party, na ka liang ka State Election Committee, ki la pynshait ïa nga sa kane kawei pat ka bynta ba ngan ïa mih ban ïa aireng ha kane ka election MDC. Bad nga shim ba kane ka dei ka jingrai kaba stad jong ka party. Ka nongrim pat ka jong nga ka long kajuh bad ka nongrim jong ka party. Kata ka long ba ngin ïoh shuwa ïa ka synshar khadar kaba khuid. Namar ba nga sngewthuh ba ngin ym lah ban pynurlong ïa kita ki jingthmu kiba bha ka jong nga lada ngim pat ïoh shuwa ïa ka synshar khadar kaba khuid. Ngin ym lah ban ïoh ïa ka sorkar kaba bha, kaba bit, kaba biang lada ngim ïoh shuwa ïa ka synshar khadar kaba khuid. Ngin ym lah ba ngin ïoh ïa ka executive committee hapoh ka district council kaba khlaiñ lada ngim ïoh shuwa ïa ka synshar khadar kaba khuid. Ban ïoh ïa ka synshar khadar kaba khuid ngi donkam ba ngin rat dyngkhong shuwa ïa kane ka jingbamsap. Namar ba ngi sngewthuh ba kane ka jingbamsap ka dei ka nongshun kaba khraw tam, ym tang ïa ka jaitbynriew hynrei wat ïa ka ri hi baroh kawei. Ngi sngewthuh ba kane ka jingbamsap kam dei eh na ka daw jong ka jingduk. Ba ka jingduk ka kynrei namar ba ka don kata ka jingbamsap. U rangbah niam ruh jong ka Balang Katholik, u Pope Francis u ong, "The corruption of the powerful is paid by the poor." Kaba mut ka jingbamsap jong kito kiba don ha ka bor dei ba la siew da kiba duk. Bun sien ki skim jong kiba duk ki jah rngai noh namar ba ki don ki briew kiba bamsap, ki bam salia bad knieh noh ïa ka hok long trai man trai jong kiba duk. Ngi sngew ba dei ban ainguh ïa U Blei uba la sei ïa kine ki riew rangbah, ki briew kiba shlur, ki briew kiba shemphang, ki jong i Bah Ardent, ki jong Bah Bright, ki jong Dr. Ricky, kiba la mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa kane ka jingbamsap.